Idi ban kan ma ba itai ar hajaru idai hok tong hi. Idi ban yo. Ngim dei ban chuhun. Ba hakapor bapang badan kam ka bai school ngin yo itai san spa si hajar ya hajar. Tang si sin arsin ni tinong mi khmat. Nreng idi ban kam ya laki hok kum mangi kam mentaya kane. Nama kane ka ditang iwai ni ki hok. Nreng la dang ilong hosiar bat dangi yeng bet kum nien dei. Bon ki irungin yo. Ngim nom long kita ki marang ki bahap ban ya lek krong naki MLA naki MDC mo por bapang masitom li pantisa por ba hab tap college pantisa ni dei ban kam ya laki hok ban yo ai kap ha kum bangile kani ka kantin ta bat ngaku ban ong kipai ba bangan don hang ni bat ngatrang ni ban pendon kam kani kapor mak tak por ban ya selok ban ya kran chu halor ki ki jing bat ngam nom ki da lele ru la da ki kwa ban weng yang ngada ka boru ngakoloi ban ya khun ya kata dengan song hang ni namangin song hakajaka ba kini ki bah kabor kidi ban yo ba kidi ban yo sngow yang ni ti lada ki persang ban weng yang nang neru ngan ya khut ban song ni kata yo baar bat kasni basan dei mga song hang ni bat baro kini ki sngi te ki nampak dia pon kendu ne pat ong ndrei nakaliang jongi te deki pau banai mentangi na ya ujor mo saka labor department saka chief minister's office halor katuka income support katuka ar hajar si spa bat san hajar ba ban yo ki beriu ne bakular ka sarkar mention snan ndrei mentasni pada ngayo ka nega sitina ka office jong DC baong ba ngambit ban song ha ka nega jaka nama ka deka jaka sekretariat bat ba kata ka labor department kala asdang ban pej halor kini kicing Tika jingkul hi jonga kalong kumne kapet halor ki jing ayu kahap ban khamlong bani akan det namar ba mentala da pho banai ko mong ong pingi pha chiting na pha ki kerteng jong ki breu ti ba khlam yo kumne kumtai ndai I kumbaki song klikti tilada ka jing song jonga hangni habar gate sekretariat hayarap yaki mo ban kampen step ki kijat ban trekam namangi osngo ka to ka ni parlo jingi ki ong ki astang phone na liba office ban pentikina ki account kumne kumtai lada kane ka jing song jonga hangne kaya rap yaki bakin kam tri company ne ngandang yai beteng ya kane namar ngan song hangne hadu ba iwei ti bre iba sakular naka sarkar ban yo kane kita yo si saya kane namar ba kane ka ditang ko wei ka scheme bakile torti bakile kumne ni te plan ba bon ha kijing kular sarkar bat kitu ki kabha ka badai jong ki pai ba lada ki central government scheme ne ki wei lada dai khau ration ne ka NREGA kata ka sispa sngi ne kata ka PM kisan ne ngitip baki don ki kenrum kenram ti ngalele ngong di ben pendon kami kan ka por ne bang song ne banya khlelut ne pet let ki wei kijing jong ki pai ba ki bale ase ta su ngap la su kenton ki jing ki pho banai pho snam kini ki giat hang ni dai ki ong ki dei ki giat jong kan ka sekretariat ka dei kata ka jaka badon ni ka bor jak sarkar ngidei ban pen pelai kini bakini ki dei ban dei ki giat ki bangya selot banya yo banya pet halor ki jing iwe bat ban pen pela ya kan ka bor jong ka sarkar ka bayuro yang ni kum ka bor jong ki pai ba ladangi halangi pensngoi ki sur jongin dai bon ki la ban pelamo nomor bon sin ki pai ba ki sa kan no ba lada kam tre kam ha ka sarkar sa kan no pai ba ya kan ga scheme POE ki kan no ki am kham ai ki detail ki babiang da yo ai kan no sarkar bon sin ki sarkar ki kan no ki pai ba ana ba dei pai ba obajet dei pai ba bang hop ya kata kapisa katingka mar kata ngem dei su ban sa yaki ban le kumne ba yaki basneu yaki bam trekam ha ki kan no biang sangi